Hello viewers, this is Pat nga pediang sungbai fi shani ka channel. Ngai shanswear, ngai hublay step Sunday ne sngiu blay fi haka kerteng ka bathyang tamu Jesus Christ nong penim. Tika jinghikai ka ban ayam ta kalong ka badan kambha kadai ba ngashim na ka Bible, ki principles kilong na ka Bible bat lada file ikini ang ibut ikini finyo shisha. Ya ka jing jubah jing duai jong fi no blay. Tika jingkran kabangan ai hang ni kalong wat shulang tangkum kiriu pat ba. Lani ublay unum jubab ya fi lada filong tang kiriu pat ba. Pet ngan puli fi naka khat kat ba ngini sedang shwa naka shiti shiki Hebrew kalong kabak khat wai kat khat kabak khat Henry. Kong kumni kong Henry klem ka jingat amla ban pensngau bha yau namar ka dei utang bawan hajan ublay ban ngat baudan bat baulang uba ainong ya kita ki bawa yau kani ka dei ka jing sedang tingin pat hatu kani ka ktin jong ublay ka bala puli ka syulang tang ka basyuang tang naslan kala jujan habang ipuli ketin jong blay mdei bang shupuli lemuk town ring di ban pet yaki events yaki jingja how to hakan ni ka shitish ka bru kala long shishan em kumta tong ini pet yaka story di ini pet na ka gospel markas kal nong ka basan khat arpuai bat sau pulai manjit na lightly ki personality ni karakter na lightly laingot ki brief ki bah Bible ki bun ha ki ba uji sukres onong fi udah jubab shisha ya ka jinglong jongki onong fi ngal akran biang ne onong fi la da filong tang guru pat ba ud blay unum jubab fi handai la da filong kum kini ki jat bri onong fi u blay ru unda jubab fi undai le yafi undai le ban weng no itu ki jing khanglat no fi mar ki jing khanglat ki bun ba ban wan shublai tong ini puli no gospel markas kelong ka ba san arpuai sapulai pidan ki Bible puli bat lada fimdan ngan puli stat nang ne phiru sapuli biang hayen kong kumni habau jisu te ula let pat da kaliang syashiliang upat ba belien ulai lumlang hau uti udan harut kaduriau tuwai naki orang ba sinagap wan bakerteng ujairas bat habola yo I ya uladam haki kejat jong ba ula duai shikat dai uda ang ka khun rit jonga ha ka hakatmir ka jingya tuan bu ya lakiti haka wanyo penkhia ya ka bakan kum taula let lam bat tela bot ya upat ba belin bat kila ya kentur ya snap sha ningkong udai utu ujairas nino urang ba jong sinagap nang ta kabaar ngin ped ya kawai ka kentai ka bapang mi snam tong ini pulni kum talo let lam bat ti labut ya upat ba belin bat kia kentur ya ka kentai ru kawai ka badan ka jingpang mi snam kala khat arsnam bat kabalala shitam bon ki ai ru naki bon ki nong penkhia bat kabala penlet baro kat badan ki jangka tikhendiat ru kam shem lakat Henry kala nang pang penban haba kala yo snow shapang jisu kalawan hapdeng utau pat ba nasyadin bat kala kata ya ka jankop jong naba kala ong ladangan shuyo kata tang ya ki jankop jong ngan sakhya tikumni ru kata ka jingker sai ka snam jong kala ngat no kala snow thu ala kamat bakala yo khya na kata ka jingpang shitam Jisu kumni ru ba utip haladi ba kata ka bor kala mi no na habaula phai hapdeng utau pat ba lo ong bakta ya ka jan jonga kisenran jong ti kila ong ha melayo I upat ba ba kentur ya me ong ru ta manu yang ti ulakmi baro saudang banyo I kata
Kabale ya kani hendrai kata ka brio da ka ba syap ting ba khnyo ba kada sngo thu ya kai balale aka lawan ba kala dam wan hak jungu ba kala thu hu ya ka ba shisha baro ulong ti haka ku khun ka jinget jongpa kala pen khia apa tu khelat haka basuk bat tulong ka balak khia ba na ka jingpang shitam jongpa habau dangkran lawan ki bana yeng utau rang ba senaga pidaang ka khun jong me kala yap balai me pen shitam shu yo no hikai te habau jisu le sngaw ya ta khentien balakran uang hau tau rang ba senaga wat syap ting tang syungat syati no inoru ban bot lam ya rei tang ya Petras bat yu Jacob bat yu Ones ya upara u Jacob kum tak poi syakayeng utau rang ba senagak bat yu i ka jingkin wen bat jiki bayam beriu bat jiki balanyar sikat dai habau lalat apo te ulang haki balai pia wen ba pia yam beriu kum ni khana kam syam layap rei kar shuyo thia kita gilair ke ban yu rei habau la pen mi no ki baro la syam lam ya ukpa bat ya ka kemi jong kata khana bagi kita ki badan lam bat bat lalat apo syaka badan kata ka khana te habau la bat na ka kti ya kata ka khana ulong talita kumi kaba habala batai kalong ko khana ngong apa tu yem kumni ru kata ka khana kala yang jat bat kala ya tikila kendet da jing kendet ka bakra dal hukum skam ki ba uno ru un tip ya kani ula hukum ru ban ai ban ya ka ban bam right pi mentan ngong if you dan ujairas kadan katuka kentai bapang mi snam bat ka balai kidai ki matla arngut ki matla tungin ya puli na gospel Matias kul nang ba arpau tukat balai pau lai puar hakami ru haba arngut ki ba matla ki ba syang harut lenti ki yo so bau jisu ya lat kilai kerpak jam ki daong ku try u khun u debit tu isna yangi uta u pat ba tiula snang ki bakin sngap jar ndai ki lahir kerpak khamtam ki daong ku try u khun u debit tu isna yangi tu jisu habau la yang la khat ki ba laong piman mo nganle ayu ya pi jisu tu ula sngow bau la sngow la khata i khmat jong ki te kumni ru ki khmat jong ki la ya pet bat ki la ya but ya la i lain kini khat karena ka ka karakter ong ka jinglong jong kini ki lain kabaning kong kalong lada pi kwa bau jisu kris pun le ya fi pinlong kum Ujairas udan ke hang ni la ya thu bau Ujairas ulawan hapa dang pat ba bau bun uladai urang ba jong senagak Ujairas udan gajinglong ka bas ngawret bun sin mentala dangim dan gajinglong ka bas ngawret ngadong fi boleh numla ban kerkhu ini Ujairas udai urang ba jong senagak ule omno habau la yu uladam haki kejat jungu la yatu bau ladam haki kejat jungu bat ulad duai sikat dai atu manga ma fi ngilat ne da ka jing ngawret ne ngi ngaw khaw ya ka kerdan jong fi ngaw khaw ya ka kerdan jong fi pafidan ka spa ka pau fidan ka kerteng kana adong fi bat pisulong komune upat ba anong bayabut sikat dai Andai Ujairas ula ya ka position yung uri orang ba jong senaga ulawan bandam hau jisu kris ula da kerpat sikat dai kani ka penpau ya ka desperation ka jinglong ka bas ngauret ka baar ka dai ka desperation jong ka jinglong desperate ba usung thu bom la le ai shu wat lau dai orang ba senaga anoi fi la shu ban le ai ban penim ya ka khun jong ka udan kam ya ublai pilong desperate ne makani kapor pila point em hakak jingkut lat hakak jing em jong fi ba ka spa jong fi kam la li ai baka kerdan jong fi kam la li ai ban pen em ya fi ban le ai na ka banta ka yeng jong fi ki khun jong fi ki pat ki pra ka yeng ka sam ka pat ka pra fi dan ka spa ka pon re fi along desperate ne fi point em hakak tu ka jaka ba fi ong try ngala no kan ka jing long maladi kamal di kamla syu ngalong desperate ban wana khamat jong me try ngawan bandam ngon komuni Ujairas try ngawan bandam banda kerpat jami pat ada kerpat
pat kani ka bapang mi isnam ru lai tho yu bakani ka bapang mi isnam kala bot ha kata ka ju hi ka bau Jairus sudan kala bot nga ong fi nga try ka jingpang mi isnam kala atlat bapli kala atlat nga try dei ba kam dan ka determination nga ong fi kanumla syu apa dang pat ba pisu tu aba bot pat ba pi in dan precision ye kumno pat ba uyan nyong bet apang rei kani ka riu kan thai kani ka kan thai ngan ong fi ka pang khat asnam jingpang mi isnam wat aga jingklat janga aga jingpang mi isnam jangka ong fi kadan ka determination kadan kata ka jingkut jingmut ka bas kem banga ngan let shau jisu ban kata pi hang ni ong kibun kibri ki baya bot bat ha ka jing ya bot jong jisu kris bun ki ba kata ya jan ko dai tang ba ki kata bun ki la ki sedut ya bat yu Andrei uji sukres klam ya tu bau jubab ai ki namar ki shu ya bot pat ba klam gadan jing so tu Andrei kani ka kan thai ka ba pang mi isnam kadan ya ka jing determination kadan ya ka purpose bakalet kadan kala poi hakikot la lai tu bakala penlut ya ke spa ki pau jongka ha kinong sumar pertai hagi doktor swang ni ka itu tele si mapiru pidan haka jingpang ka jing sitam ta ba fila alit pa sumar ba fila alut ka spa ka pau ngong fila poi haka ba kut la pinle ayu pi tang ka jingkot lat kampat biang tang ka jingat jong fi kampat biang fi dan kam ban long kumani ka riu kan thai ka badan ka determination ba la ngala kut lat ha ki beri ko putai ngan lat ha padang upat ba ka thau tu ka jing khang lat ngan fi para fi dan ha ka jing khang lat ngan fi dan marwai kini kan thai ulai tu badan marwai dan bayrak man andrei kala lat ban kata ya ka jan ko jang u jisu kris bat lai tu tu bakal ngat ka bo bat lai tu bakal bor kala mi na ngan fi u jisu kris ban kabalai kadai kini kimat la arngut kini kimat la ro anong iftu fi hajing bonu bapat ba anong abaki sngow ya kani ki ong kumno hakami arngut aba arngut ru ki bamat la ki basyang harun tigi yo sngow jisu ya lat ki lai karpat jam ki dah ya karpat jam ki da ong go try ko no do bet tu isnai yang ni utau pat ba tu la snen snap nalor bagi la pertajam so pat ba ong fi pat ba de jing khang la snen ya kini ki arngut ki mat la wang wat ala let's see kia kerpat yang yong shot yang mengi ai tak bau las nang iki bakin sengap jar Henry gila ya kerpat kham tam pikat nang jur kajing syak nyon dan kat nang jur ki jing khang la ong kinang ya kham perta kham jam kira ong ko try ko no be tuis ngi tu jisu habau la yang la khat ki bau la ong piman ayu yang aban le haban kom jisu kris 4 sengau ngono hari kini ki arut ki mat la ki long desperate kidan ka jingat ka bas scam ngon fi ilang desperate kim sangap ya ki jing syak sitom ki jing pen sitom na upat ba ki jing berngem berset na upat ba bat ngi hang ne bau jisu kris ladwan kali piman banle yu jisu tu ba ulas ngaus nei ulah kata i khmat chuki tekum ni kumnur khmat chuki kilai pat bat kilai bot yu pi kai ka bangilan nang ne ngon fi milan ba ki karakter jong ni kilong kumni Jairus uji sukres ngon fi hang ni dan urus pa udang ubadan ka kerdan dan ka kentai bat dan ki bamatla ki badan balong guas jong society ki matla ki lasik ki syukrong ni ba uji sukres julek siliang khamat ya no wat ju keno ba uji sukres lek siliang khamat re upat ya ka dok nuot jong kini ka baning kong Jairus shngom someng wat la dau de urang ba jong sinagog fi kabar kalong ba katukat kentai ka bapang mi isnamah padang ka jingkot lat kalong kadan ka determination kadan ka jingkot jingmut bangan let syauji sukres bangan let ai bangan umlong riu pat ba kabalai kalong ba kini ki riu mat la anong fi hap padang ka jingkhang lat jong pat ba jing berngam berset kilong persistent bat kinang kham jam syu ka jing perta jong ki para banget ne viewers piwan kum no show Jesus Christ piwan kum kiru pat ba pia bon film dan jing temu ye fi dan jing temu ne maka jing im jang fi
Kani kam kran tang sha jing pen khia nong fi ka kran sha phang ka purpose ru namar bakini ki matla kila nong kinong but jong Jesus Christ pai ngani thu ifi ada fi wan wat ka purpose fi dan ka jing sngauret jisu nyele na man ta jong fi ngani thu ifi ba uni Jairus la ya thu ni ba hadien ba ujisu lalat lamot banlet to ka yeng ki tu ki we ki la ya thu ki ong ba ka khun jong me kala ayap wat pen si tom shu yau kunra yau nang hikai bo nuan si jong me reu Jesus Christ namar ba i kan ga jingat kan ong fi ulayang le persya wong em kam shim la yap ka shu athia ki bri ki la yar khiban ong fi klik khiban reu tu Jairus wat like ya khiban udan ka jingat sam ba jisun de ban wan ban fi ujisu be no ik tu ginong khiban u be no urung sha yeng jong Jairus ka ka ban pa ni manga ma fingi de ban brat no ik tu jing bam ngat ik tu pat ba ik tu let's see ngan ong fi u Jairus ngan ong fi u be no wat ik tu badan ha sinagog ru fi long ujisu de bo be ton re na ka jingat jong ujisu u pen ya khla no u na itu priu bam ngat Peter anem bandan ka jingat kong Jairus bawat lau long ba nang rangba jong ka sinagog shim la khang yu jisu ban be no itu gibriu ki badan hiyang jong gibriu ki bayayam ki bayal nyar so snei na ban ta jong rei ula tre ban sha yu jisu Christ ban pen separate no yu na itu gibriu Peter anem la da pibot yu jisu Christ ban wan habau jisu Christ upen ya khlat no ifi na ki tu gibriu ki baladan kata wat fi ki bamnget ila ban long ki parlok parjor jong fi ki batan ya ka jingat upat ba ula bantan ula ban pande ki bahieng basan fi ki parlok parjor fi batan ya ka jingat fitre na ma bau Jesus Christ upen ya khlat ba finum dam yu Jesus Christ fin ailat ya ka ei ka baun le dala da filong kum kini ki laingot nganong kini ki saungot ki beri ki arngot ki matla Jairus ba ka to ka riu kan thai nganong fi ublei un sale ei na man ta jong fi Hari lah dah filang tang kiri pat ba kabor na ublay kaman na fi pet bun ki bayak ta yu Jesus Christ nda Jesus Christ uang kabor kala mi no nang awat ki sendan ki ong Jesus Christ kat kini ki beriu ki bayas ya nang ni ki akta me ki salat me ki pen mok ya dei ka jankop jame kum no ma ong tan reu Jesus Christ no fi na ka banta ka tuwa riu kun thai ba pang mi snam ar kat ar snam no fi kale akum no kami kabor na fi haba filet so Jesus Christ kari bandan kabor fi de ban experience ya kabor jong Jesus Christ hatu nga kalipat ba fila ju experience em ya kabor fi sulong em tangkem kiri pat ba dan ni dan na fang fi ki ba belong determine belat kut jing mot si sha try ngandalat try nganong pen snap ya nu pat ba nganong pen snap hini ki jing nganong pen snap hini ki jing khanglat na jing khanglat kala ban long ne fi ba mentafi dan haka jingpang ga bashitam let's say fidan haka duk ka kerdu let's say fidan ka jingkanglat ni bayi yang basam yang fi kim sha fi ban wan Jesus Christ haka por ka ba fim pat kwa ban kala ka bumut bidang ia maka pertai kim kanglat ni re haka por ka ba fim mut ban but Jesus Christ kin pertajam ni fi kin kanglat kinong wat hala wat let shata wat le kumta manong ni fi Jesus Christ upat ya kadok no jong fi kat no fi das prit ka baning kong kampat cuba bikin ni amat la arngot andai haba ki pat ba kila berngam ni la berskit ya kini haba kila pertajam deh hang tahu sale Jesus Christ fidan ni am pajingat kum kini tak ada ngapuli ni ka ong ka baning kong ka ong ba but andai kelam ka jingat amla man pen sobha ya ublai kadai namar kadai ya utaw bawan hajan ublay banget baudan baulang bat ba ai nong kita ki bawat ka jingat ka bakum no fidan atau fisungat yang teraji sungangat ngaduai itu juga ada ublay ka tu no fide bandan ka jingat ka balong desperate ka jingat ka ba ai 100% Jesus Christ ka jingat ka balan na di Jesus Christ ong uno bawan bot yang unlan na di un ba ela ka din fna kini ki arngot ki matla kires te ban sha kila ban sha al tamau pat ba habang pat ba berngam bitep am drai kim shim salia ka jingim la jang ru
Jesus Christ orang tahu ba muat ban pen em ya la ka jing em la jang unduk no dari tahu banduk na menta jang ka unyo pat kini kimat la ki kalau banduk no ya wat lai ka jing em ban yang ye lek persyak itu pat ba ban pertajam lai pat uni jairas ukuloi banduk ya ka position jang na ka jing long sinagog amtep ya usyabe haba usyak ya jisu wan yelam ya jisu hayeng haba jisu be no itu ibrio ui ya ka position filong hijat berium no fida filong pat ba fin iet ya ka position lada jadi filong pat ba fin dan ka jing ngau meng no ni ladan ka jing lada fidan long kumuri pat ba fin chu duai tang itu jing duai jing het ibom dan jing het rai lada film filong kum kini ki lain ki karakter no ni sapet se dah boleh kata fi sapet dah kerku no fi un pendan kambor ba fi wala fidan ka jing pak boleh pen kya fi wala fidan ka jing keduk keduk boleh setre fi no wala fidan ka jing syaban ban lagi bahieng basam ilok ki jor na tengah ngong fila res ngong fi ka jing wan shau Jesus Christ ka ban wan ka jing balada ja kat bajar man wan ba ai usyadra mesyak ada bat ni go ni tu fi ki wei pat ki karakter yang ngin mani ya me kata kadega desperation lada me tap ko ni bukan asal na ba tap yang iha clear jong kalawar dengru lada ublay pelat yang iru ngin jom ba kadeg pi kajing arab kawan hadian ba take action kam dai ba fi sungat bun sin na pedang pi trai ngalanget ngadu ai balai mem jubab jing duai kadau kalong ba fi wan da kajinget fi kamle ai nam tau blai fi kham lai Jesus Christ fi kham ko ngo tin jong blai film long desperate ngadong fi kham ai 100% fi kham ai tilet blai mi asngau tau kulet mi asngau blai kulet long snap ta ada pa fi wan udah kajing fi long desperate ban lat na to ka pop jong fi lesi dan ki para banget ki barang pet ni fi dan ka pop ka batek marau fi kini ki mat la ka jing mat la jong ki ka katek marau ki kimla ban i ka persai lesi ka pop ka tek marau fi lesi mentah fi dan hajing long niam ka bamat la katek marau fi kwa ban lat lu chot fi kwa shipang fi ya kasanya ri fi long desperate ne ban yet you Jesus Christ lesi ublei ula bu ki briu jong ublei ba fi de ban let ya kendu ri ba fi ngau salia ya position jong fi ya ka kerdan jong fi ba fi dan ki niam wir kwa na fi dan hajing tre fi ngau salia fi ngau kat ma salia ban ya kendu wan penpok le yu ni kenduk tang YouTube beri jong blai bore pai unaman ngan ong fi haba wan ni kenduk yu Elisha usyong bet hiam kham juba unaman udam yu na markat tu rang ba yang cepat ya pam mo usngau bahe ong fi ndre shim yo ka jing juba ndre ka sin ka ba ar haba la I counsel yu bo de ban ko ngo tin jong blai no ulalet da ka jing smoret ba ulah ban sumang to wa Jordan nyau sin ka baje ing ba ulah yo khut no hatu fi wan da jing snowman ne fi wan da jing snowret chmat oble i no ai tu ai baro wan i no i position i no ai jing shapting i pat ba i no ya jing snow bam la ru tang ta fi ongam la su perhat kan jing kan tei ba pang islam kum no kan la kala telat ka man mereka determination fiap dan te try ngawan chame da ka jingat ngadai ban yo ai ujak kap abo ya kon yu tu angel jong blai ngadai ban yo ai wong lada mem ker khu ngam pelat prakani kapot fi 1M try lada mem ker khu ngam pelat em ngan but si but ngan duai ngan yai duai ngan long desperate ngan yet ibri jong blai iban yalam yang hang tau blame sale ya ifi tinaka benta ka buram jong blai iya ro yu try like, share, but subscribe. Nginde yu kendupan.